Ka jingrakhe ba kham kyrpang ïa ka sngi tyngkai mariang lane ka World Environment Day la pynlong da ka Dorbar Shnong Shakhoikunnar, Ri Bhoi District, kata kaba ki paid nongshong shnong ki la mih ryntih ban pynlong ïa ka jingthung da ki jait diengsoh bapher bapher. Katei ka program thung diengsoh la pynlong ha phyllaw ka ïing dorbar katei ka shnong ba la ïalam da u Bah Henry Nongrum, Rangbah Shnong, lem bad ki dkhot ka Executive Committee, ki nongshong shnong bad kiwei kiwei. Ki jait diengsoh bym ju kham ïoh ha kine ki sngi la thung kyrpang ïa ki ban tyngkai ïa ka jingdon ki diengsoh ba kynthup ïa u sohkhu, sohdanei, sohlyngkdaw, sohmylleng, sohmir, sohkyrkhah bad u sohkyrbam. Lah ban kdew ba ka sngi tyngkai mariang mynta u snem 2022 ka tyngkhuh bad ka sngi U Blei, kata hynnin ka sngi ka 5 tarik u Jylliew, hynrei ki don kiba kynmaw ïa ka bad ki pynlong noh ha kane ka sngi nyngkong, bad nalor kata ruh ha kiwei ki jaka la rakhe ïa kane ka sngi da ka jingthung ïa ki dieng khlaw bapher bapher bad ki dieng rieh tngen lane ki shading trees. Hynrei ha Shakhoikunnar la rakhe kyrpang ïa kane ka sngi da ka jingthung ïa ki tynrai diengsoh. To ha kane ka sngi ngi na ka liang ka Dorbar Shnong Shakhoikunnar lyngba ka Executive Committee kum ka dak ka jingrakhe lem ha baroh kawei ka pyrthei ban rakhe ïa ka World Environment Day. Hynrei ka hap sngi Blei mynnin te kumta namar ba ka hap sngi Blei te ngi hap ban pynlong mynta ka 6 tarik November 2022 hangne hapoh compound jong ka Dorbar Hall Shakhoikunnar. Da kaba pynlong ïa ka jingthung dieng, ka jingthung dieng jong ngi ka kham pher na kiwei pat ki shnong. Ngi haba thung ïa ki dieng, ka mut ngi thung ïa kine ki diengsoh kiba la sdang duh jait ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ki long naduh sohkhu, sohdanei, sohlyngkdaw, ki sohmyrlang, ki sohmir, ki sohkyrkhah bad kiwei kiwei ki dieng kiba mih, kaba ka mei mariang ka la ai ha kane ka jaka jong ngi. Hynrei ha kine ki sngi namar ka jingpom pathar ïa ki dieng, ka jingrep lyngkha, ka jingrep kper, bun na kine ki jait soh ki la sdang ban duh ban dam ha kine ki sngi ki mynta. Te kumta ngi na ka liang ka Dorbar Shnong ha kane ka sngi kum ban rakhe ïa kata ka World Environment Day ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang kaba la ai ïa ngi ïa ka spah ka phew, khamtam lei ïa ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, ngi pynlong ïa kane ka jingthung dieng. Bad haba ngi thung dieng bun kiwei kiwei ki shnong kim leh ïa ka maintenance lane ba pynkhuid, ki shu thung hynrei ki noh shrah kumto bad kine ki dieng ki ïap noh. Te hynrei ngi na ka liang jong ka Dorbar Shnong Shakhoikunnar ngi la shim da kawei ka rai ba ha ka shi snem ngi hap ban pynkhuid arsien. Khnang ba kine ki dieng kin nang heh nang san bad kin ai jingmyntoi ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki para pyrsa jong ngi na ka bynta ka pateng ka ban sa wan. Namar kine ki dieng haduh mynta ngi la kham ñiar ban lap. Ha ki por mynshuwa haba ngi leit sha rai masi, haba ngi leit sha lum sha wah, ngi bam da kine ki soh ban kdang. Te hynrei ha kine ki sngi ka sdang duh jait, kumta ban pynneh pynsah biang sa shisien da kaba ngi thung ïa kine ki diengsoh khnang ba ngin wanrah biang ïa kata ka jingmyntoi jong kiba bun balang ha ka pateng ka ban sa wan. Khublei shibun. Ha kane ka por kumba la mait phang da u Rangbah Shnong, ngi na ka liang ka Dorbar Shnong, ngi kiba ïadon hangne ki executive member ngi la pyrshang, ngi la thung ïa kine ki dieng kumba la ong u Rangbah Shnong ba kine ki dieng ki long ki diengsoh kiba ai ka mei mariang. Te kine ki la sdang duh jait. Dei namar kata ka daw ba ngi na ka liang ka executive committee ngi la pyrshang ban thung bad ngi kwah ban pynneh pynsah na ka bynta ka lawei ki khun ki ksiew ki pateng ki ban sa wan.